Kynhun kebadan hapok kejingelam UMLA ke nongkrem konstituensi wa Ardent besayamuan haka shitarik unai luar kala sheme garai ban Weng no shwa ya ka Ïakren ba Sorkar haka bai day bat ka building bylaws kenang banyo ban ailat ikiwe ki Kynhun niki seng ki bersya bat penpau ka jing bitar ya bat ki belak keno bau ba Ardent ula shet kala da ka ba pedang ya ka notification batama jong ka Muda ban pentrikam ya ka Meghalaya building bylaws hapok ki jaka jong ka 6 schedule Ïakren berkila pathai kubor ba Ardent loong baka Kynhun ke badan hapok ka jingalam jong ke bakan thop ki MDC ke HSPDP u MDC shimet bat ki katu ka netli ki seng balang kila ra shisendon ban Weng no shwai ke Ïakren bat ka Sorkar jela nakadaw baka Kynhun kam kwa ban penkulmar jingmot yo pajba Halor kamat building bylaws kam tam na ka jingdon ki reushim kabu ki ba pensapriang ki kubor hamsaya baka Kynhun jong kala shet kala habai day bat ka jingpen bana ka bathamai ka balapen mi da ka Sorkar jela bat ka building bylaws uba Ardent loong baka Ïakren hadu menta ka long ka job nakadaw ka jingkloy jong ka Sorkar ban penhiar na ka shispa nyup south square kilometer shaka sanpau square kilometer badru ka jingkloy jong ka Sorkar ban ra ki atli ki an kawai ka an na ka benta ki bahap apo ki jaka sor bat ka pat ki bahap hajaka nong kendong Hagani kejuk sengi uba Ardent lakan thok jorru ya CM ka KHDC uba pencengan NCM Halor ka jingbom tere jong ban ya tainya Halor kini ke isu bat dawaru nau CM ka KHDC ban pensyai Halor ka PDF kabala mi bujeli haka jaka jong ka kuda ngila pendap ngila job dakaba ngila job naka shispa anyu pusau ngila la ban Weng hadu shispa ar pusau kabasa kadi sesan post square kilometer nang tangi lala ban penkongu Sorkar bakan wanra ai ka separate bylaws for rural and urban nang tangi lala ban penkongu Sorkar bakan batai syai ki kita ki urban bagi kita ki rural areas na sok la ke jingjob ndai to kita ki jing ke jing bom hun ji kisnong ngiling idang ong mo le se kum ko nong se kum leka lari ki bri kim sohun nginwa lenti hakanur ko Ïakren bak Sorkar begini kim pat hap le se kim pat dei ban hap apa ka kerdan urban Kemana la syukur yang ini kadiang gamon. Dan nak kata orang ini kau abang IT begini kita kau abang nikhi mentah. Nadu ke council mo. Kabala peni kita ke resolution bagi kita ke dorpers nong clean usah bagi persya kita ke Muda nang ta kita ke seng balang kita per ki snong per ngampok abang pietip ha. Ngi kau kini ki maki nam taka sanho square kilometer ke besar mo. Ngi nak kalian jing la dep katu but yang mentah wat dia kini ke jing thok ke bangi temu ban ai ke Sorkar ban Weng kita ki difficulties ki badan ka provision jong 2011 building bylaws ingin suspend try kan ke jing yani tiji ingin sangap sang ngim ko aban kren yesu nama ngi la i kala pen kelmar jumut yu pai ba bat la i kala i thamuna ka adu bakila poi pen ban wat saki ki jing kan tho shimet yu ba Ardent lani kong telenia ka mia day shoot bat lani ka mia sno shoot bat ki issue te kata ka dei ka bangi ko aban ni kendu hagani ka por ka bamenta ka balai pat kalong ngilingo balai ba ka Kynhun ba pencengai kamnut bani tai bat ni te balik kamnut bani tai ha ki ai daw kamnut bangi ni tai bi po assembly balik ki ong bani pen scam itu ka land development bill 2015 ni gitu hana ban pas ke resolution hapok ka dorbar ba ka santri balik hapan pas kata ka dorbar ba kumnu pin long yu pa ba bani pas kata ka ya kata ka anju ke discouncil ya ka anju ke discouncil apa sapo discouncil mo ki kelak tien ki ti lewlap ki contradict daladi bat kini ber khoi ke peni baka don ke jing bam khot ya ke jing mot jukhat juki habri bani ki issue ngi habangi pha habaki seng ki khot ingi bani ta ye ke BAB ngi ong khot lang ye PDF ru hamulangi khot ngi pha khot lang kim tre hamusan ram ngi pha khot lang kim tre hamala ki jaka ngi pha khot lang kim tre bat ye kini ru kim tre ngi ko aban te bali fiting tu pai ba on sene ai bukum gini ki ba ko aban chupen thami yu pai ba hadis council dan kanungut giban pek yang ini sispa ngut dan giban isngo ya ke Ïakren jingi dan daga boburam lesi maaf yang daga boburam kidan pak kinong thok khobor teng gibam suthu gibam thok kat kum ke bang Ïakren hapo dis council ru kanang yang bakal susu ipai ba tingi ko bani isngo mat bagi lak kin sap ya ke jingi tai ke jingi kata ka di ke jing ko ajingi tendai kimnut ban manta ki persyang ban kan thok si ba Ardent ban kan thok sing ni ke Kynhun jingi dei kan ne hi ke Kynhun sipor ke bang Ïakren ke jingi naman ngima aban ong ka seng HSPDP nama don UMDC bom dei ka HSPDP kidon giseng bhang kidon giseng samla la dei bengi don tamangi la singin jin long bai ka HSPDP mo la kata ki haban suthu ngi shai hakar kom perkhat perdan ke ji ngi khoj hakar kom perkhat perdan ji ndai mentangi ko aban tip shai ke PDF balai habban bujlino ya ka kuda da ka PDF atau ka PDF kan dei ka polka party jo ba pensyang
atau pak pensyai nu nilai nak ke parti ngi kok pensyai ngi don kok pentit kum ki parang ngami ke jingkut ya ke jingmut ke jipran ha ke jing tu na jing trikam ngi ru ngim biang menum don biang ngim ni tau andai pin persang hi ban wanra ya kata ka smear campaign especially pin persang ban karakter ban assassinate ya ka karakter ke jengi ding nginum sha de li non ni klemi syakmat ban kedokti you know ni klemi syakmat ban kentho ya madyong kamtam ya ka kamshimet ke jing brio ke jing dei shimet ke brio ni kila jam you pun tengah ngasu ba ai bagi pat ba kinum pechu yang ni mentah habi ni kin pai kmat sikini ke kular ban wengi ke jing kin pai kmat kita gi dor personal kin pai kmat kita gi seng bahalang kin pai kmat kita gi MDC ki ban wengi kata ke jing nawar ni mentah kum ngin ai ji tho show chief minister banong ba weng no gini kijing apa kini kita apa di ban withdraw completely be mo na kata ki sanho square kilometer ni tingim nut namar ba ngin dang hapan yong ngin hapan de suthu ki kita ki kendon ban panha pa ki jakasor ba la kala dei bakila long qualify te kendon kum ngin ong kum ginong smart ki bedon ya ka jing clear ka jing pher le si kala banong tanggan ni yang be kini kenong rim lada le si kapoi kapor mangidon ha kapor ban sinsharu kani ka kenong rim ka jing ndai kum kini ki ba mentah ki yang kanong rim banum pentrekam ya kani ka orban ndai dikal adan kapor ngangit kin pentrekam ba ya ka orban kata ka dikal jing pher mentah tang ban ong ban yo yu pat ba ngi kata kam dikal politik jing ngin yang be halo kanong rim ban keren ya ka badi ban keren wala ki pat ba mentah le si ki smuthu bakla ki la banong kum nu kum ta ndai ni le job ban ngi klem kenria